Kubor nakaslem jong unongsan hima. Katanat pulit CID kalakarpa di kipat ba banlong ki bahusyar khnang bakin ngap hakinu ginu gijing sha dawa pisa hakibriu kibam ithu lingba ki rensan lat pathai na kalyang katanat kalapen mi ru ya kajing pen bana habaye dei ba kate gbenta ya kabala tip kum ka sextortion ha ka ba kibriu ki sha khring banya sami gidur gidar balong shimen jongki ne bane kinu ginu ki kam khlam akor hakmat ka kor ringdur hadian kani kisha dawa pisa balada kim ai kinong dawa ki juberngem berset banthat madan bat pensapriang hidor gidar jongki hakiran san lat pathai KSP katanat CID ke Supriya Das habakran bat nong thok khubor kalong ba katanat ka jutho shikiran san lat pathai kumju shako Google ban phaweng no ye kidor jongki tu ki basha pensapriang hakaju kapor la pharu ye ki lanot shaki one stop crisis center nakabanta ka jingya selok haba kudo ba ki brio khamtam ki samla ki de ban long ki bahusyar haba pendan kam ki ran san lat pathai kala ong ba ki judan ki khap habren ki shijor ba anda ki la khlat samla no kum ka jing khupot ka la ka samla namar ka jingdom ni ki we ki benta usamla ujupan sapriang ki dor balong shimet ha ki ran san lat pathai bat kani ka kta shikat de ka jingmot jing perkhat jong kata ka bangat ha kani ka apon Katkum ka jinge thu ka SP hakapor COVID khat khandai ki brio ki juya lang parlok bat ki brio ki bam ithu ha ki ran san lat pathai bat teng ki ju pharu e ki dor kum shibenta ban khring ni pen up shrep ha guru kom jong ki video ki jinga kran khlam akor bat ki wei kalai thu ba ka ba kham jelei bha hakini ki por ba menta kalong ka jinge kran para brio ki bam ithu link ba ka video call jong ka WhatsApp ha ka ba ka kanthai ka persang ban khring ye ushin rang ha ki ba buon ki rukom hadian kani ushin rang unsha dawa bat berngem berset kumta ki brio ki de ban nong ki bahusyar bat om ban shem me kini ki jat video call katanat kala kenturu ye kitu ki baya kendo ya kom ki te ki jingja ban kenjo show number iwe khandai line not nakabanta ki lat jingyaram